Uba walbon benut wei nek samlarang ba kathan shela ula ong ba wala da kathani ka don hakai ka cingrus pa nagimar po khendau hikam khai bari ka karkhana permi dobilat ba paunam ka maumlu cera cement limited ni ka MCCL ka lafaj umyam mining private limited ka kam juko ai perthai bat kiwei pat henrei ka yo ka kot kalahir arsut bat kipaj ba kidan hapedeng ka jinge halor ka longgaman ka karkhana permi dobilat ka MCCL uni unong elam barim ka MCCL Employees Union ulang bakla kata ikpaj ba na boro artli constituency kata na sora bat shela hakabai dai baka cingtemu ke sarkar jala ban perung coin ban sya ulang ma hadu menta kampat syai ke cingtemu ke sarkar bala da kadu ke MCCL kaduru kala diokam kisamla ulang baka sarkari ka numdo nong lada ka penyaji ya kani ke karkhana ka MCCL ka jingdon je ka MCCL hajing sisa ka ai kamai kaji kipai ba nang song jo ketika tanya bra kowe pika MCCL kamde ka factory ka ba kit mo tangnya ka tangki pai ba sila konsumsi ndai wat ya ka sora konsumsi kit lang ka kawan ra lang ya ka yok ka kot ka ba ka babik ka begang na kipai ba nang song jo ketika tangki konsumsi kata de ka MCCL ka ba ni sport hi ba da kajing bom dan su ke MCCL menta kajing dok kelaban hapo ki nok song ki pai ba jong ka sala ba kasara hanti tinre pi lengba jong kanika sarkar ka bamenta au arpo PE bakawan ka khang nok pungtu ke MCCL pakai klam tanya su bat ka jinglong jingman jong ki pai ba hiru pilaskan ko khantam kinong trei jong ke MCCL wadi ketulok ka kim yo hasu tikani ka penduk jingkermen ya ki babun ki longyeng ki baim naka MCCL ka penduk jingkermen ru ya ki samla ki badi bandang wat kam ka penduk jingkermen ru wat ki upai ba mo teng phimla pan ong ba nga khamtre MCCL ngamiap phimla pan ong ta namar da ka jingdan ja ka MCCL pidi masungok thu ba kidan ki bayo jingmen toy direct kita ki direct employment kidan saki indirect employment pi nalor ba ki yo kam hapo MCCL kidan saki pripat ki ba up na ka jingmi tapisan hapo MCCL pi kumbakalong menta ladangi phai sa ka yo so la mo yo so la bro kinong somyo hapo sara kila ut nadu ba kam su ka MCCL nadu ba kanika tulok MCCL kam flow show di kelas dang kan kejing kerdu hapo kathan hi brakoi kenthop lang ya ka shela konsensi ba ka sora konsensi ladangi phai pat show UMLE uba longmenta kun jeng dr dan ngami i ba unde UMLE ubala banyalam ya ka konsensi hi brakoi namar ba ka MCCL ka ba usngu thu ba ki pai pa no song jong kathan hi ki im na ka MCCL umla ban wanra ya ka ban penyadang ya kan ke MCCL tina tak tahu kumcuru haban keren lang pi yo nama ka MCCL ka talang sara ba sala wadi UMLE jok ka sara ro ngai ba empalong phet banong nongelam namar bahaba kibril kila kerdo kila stang banyak dengan kini kinong mikmat di baro armut kim pepang dan re belada kide syak to kita kinong ngelam tikidi bane kun ke mak sarkar ba ka MCCL hi kede ban ya pi ngilai i beras tu ba ka sarkar hi ka kwa ban wan ra ka joint venture dan re na kalian jonga hi kumwe ni samlarang ba ngaju yai persya ndai kata ka jing persya pade da kam dan hi ka jing sung thu lang jong pai ba bopun balang ma lai e marwai pi ti ndai hadu mata hi nganget pa kata ka joint venture ru la ki wan hi ka nom ai ka no jing mentoi yo pai ba jong ka thai ka jong ni ba kata ka joint venture ba ka sarkar ka la pendana na ka pos ka por ba ka ne ta joint venture ru hadu mata ngim lap lenti sanu ka pai sanu ka kot ntip su ti ngimtip la ka sarkar kan wan ra sisa ka joint venture ne ka kan su privatize ya tika MCCL namara hadu mata ngim yasmo la proses kumdo ya ka imesno tinre kumba kalong hadu matahi ngam i dan jingkerman hakani ka sarkar bakan na penya yang ka MCCL tinre ladang nidu no
tang kawai pingkat mau kulang bala dan hidup no ke MCCL hidup ya ka opportunity employment ya kisama pi ka kani ka cement plan mo ka nakanya kata hanot is ko ka barim tam nang tapat kajing hajing sisa ka kajing he ka bala bet hi ka balala ban ay ka employment se kisam lagi joni tenrei da kajing pemsin kya joka sarkar ngai iba kawan ra ya ka lawai ka badum na kamanta jong kisamla ki jong ya ketika thai dengan squad ban chupan pau tang kumni mo ya ka MCCL hi lada ka sarkar kaman lada kan set up ya ka factory ka bala ban permi 1,000 ton shisngi ha shisngi 1,000 ton ai ba ka factory kan ya tang kaman ru banai shisna pila da ka la balik ngong ngam ba kan ya tang ru banai shisna teng kibayok small ni jingkran na sikila ban banum ba kila banum slofu ikai kebangakan nikai kebangakan ba kala ban lada ka penmi 1,000 ton ha ka shisngi kan ya tang ru banai shisna ka bomot ru banai ka basa ka dei bet maintenance kala banan ka power fluctuation kala banan ka shortage of raw coal lani shortage of raw materials kala banan machine breakdown brake lining batung kata kila banan ki jingja mo ibaki haban ne maintenance tenrei at the most ke MCCL lada kala banya ru banai tang ru banai bat ngadang pi lada si paket kindi ka dosan spa si 1,000 ton ha kasi mdunaya ka Laiklor if I'm not mistaken Laiklor te ken mapi haka nru banai lakumno sanspa sao folklore kanyo ban kanyo lum ne kapisa te ken naka sanspa sao folklore baka MCCL kan permi haka haksis nan kamu tang nru banai sukai aspa sao folklore by material by spare part by dawyong by broket aspa sao folklore ti kanum lut kata ya aspa folklore pede keladan ka reservan joka MCCL ha ti lada ka MCCL ka management na MCCL lada ka ngiyo ka management ka babian mo lada kam thung kam si hajar ngot ki samla hakador lai po hajar way Shibnai kalong Laiklor sisnam kadang long lai punriu kulur finsiu tulap ikinong tray na aspa sao folklore mga ong ipi menemo aspa te kanech ka reservan aspa sao folklore na ka bye te lai punriu kulur kisisnam na kapanta ka tulap jong ki samla ki jong te mudar mo pila da si hajar ngut samla yo kam hangti karoy na kamroy ka kiu na kam kiu yo kakat kiyo ki hat tel asumsit am kiyo ki hat kamut ki badi jinggi te kila mo kilala ban warna sibun ki jingkala ka jinggi dia tiap te ka standard of living jung ki priuru kala kiyo ki hata kapor ne kamba kalong manta pi ka jing absent jong ka salary nang tina po ka MCCL ka panlong ki priu bakin kordit ha kayo ka ko te kani di ka ba ngasngau de ban ong ba ada ka sarkari kan simkya mo maki project ki ba hapo 1,000 metric ton haka shisngi ini ki project ki nampalat ya ka praspa duk na spa ko te kam na jinge ka ya ka sarkar ba lada ka simda ka lunru kini ba ka sarkar mental le ka simlun no khatsan 1,000 crore na mata ki project ki ba ngimla ban ong ba ki kata pisa kala ban phai na kata ka ba ka sarkar ka invest kabla ban pai nei ba sarkari ka hapan si tenrei ka MCCL lada ka simlun na bata ka MCCL ka protection kadan ka jingmi kadan lada 1,000 crore kanaro matang sansan kami amat lada snar ba thamai brand new lite kadangya smoothly kata kan hapan dan bat ka management ru bat ka management ka ba tough kan ka government hi ka hapan bu ki ba ti katakan kan di kejing mentoy jong than ye brok we
ulaong bada kacingdan ka Lafarge Umyam Mining Private Limited ki patba bagi caka basyakta na kacingti motion ki deban yo cingmetoy nek SPB henry kumbalong menta imat ki skim nek SPB kalit lut sikitna trikam ksrar jela lada pi kli nga sapang ka badibat Kalafaj nganam kwa ban kren sibun pala de sapang Kalafaj hot ke jingyo kam jong ki traisnong kadani kamtam ki panaka syalakan sisi bidang kat tukan ni tende ke jingyo jingmetoy bah jong ki pai ba jong katika than kalong naka SPB ya kaba ki rilong ba naka syalakan sisi kamtam ki nong syalamo ke rang ba ki bade kun panyo e ka mo kata ka pisana ka Lafarge sa ka SPB ba ka SPB ka distribute sa ki pai ba ki basa ki ba im hapo ki affected area Hika di skim kalong baik nakabanta ki balak ban rizindi ki pankhana ki balak ban thung ki so ki pai nangta ki lak ban snai ki ying school nangta pat ki manan yela kai but kiwe mo tendre kumbak kalong mentapan ngami I ba kanika skim SPB kan let kita ki beneficiary beri hak ki badan apa kita ki affected area. Ngai ko pa imat kani ka sarkar. Kapanan kambaklay kani ka bisa juga SPB. Dah ka ba ka tap si ki pat ki department juga sarkar. Ndai jing sisa SPB ka dan ka jong ka kai lai. Ya ka ba un petrikam ya kani ka bisa jong ka SPB. Di kemakalong mentahi ngai iduk jingkerman. Lada giyo yo MLA ubam smoke ho ka ka hok jong pai ba bat ka hok jong sarkar pi metal dai ka SPB entar UMLE usnap laga snap kumtu da ka penman ba ka hok jong sarkar ka du no ka hok jong pai ba ya ta kada na ta kada pai ba usafa ba ka bede bat na ka banta jong ka SPB di na kalian jong ahi ngami I ba unang mikmat pemerintah unang kapbel hakaban dalam ya ka konstitusi syalahi berakowe. Uba walbon ulaong ru bakathan shela kaladai bandan khambun ki chaka khai bari kumchu ki yo khaput khnang ban kentiu ka yo ka kot ki paj ba nang shokshong ulaong baya manta ki dan tanglai tali gilan custom station badang dang kam ban pli shushu sai ki wi pan de sakoi ka phang ka ba pikili mene ka LCS PHDN jong ka jingyeng no jong ka MCCL ru de singla banong la ka jing bamla shu jong ki ban ti duyong wat kini ki ti mau ti siap ru lasang ban perking ba mata kum amalihi ba pinchu ngap ba kita ki balak sakang mo numdan su dak we pat kalat kalenti ka ba ki pai ba kin kamai pimutur ki pai ba ka sala ka si ki pai ba jong ka than kinem lada kamdan dan ga dak we pat kalat kalenti bantre pimut pi kinem mano panem numdan balak panem dena ta kadau ngakwa banong kumni kasala konsensi kali ka konsensi ka bangla banong ka baru spatam ha ka bade bat umar po kendo kum motion taman re ki brio to kasala konsensi kidok kita duk ba manda kadal kolong ba mla ban penyak yo umar ba kitan sepo bangladesh agar kom ka bade way kidai ba kat ka stretch border jongka sila konstitusi ka Bangladesh kabala kumno mila panyo kumban hindi hunyo teliki export point ndre mata kadantang ka Patarhat kadantang ka Baltuli kadan bat ka Majay LCS ha Majay LCS de kadan kajing teng je kulma nakapos rapor namar balay ha barung kali sisngi rung average life span propo wala da kita kisi gibala bandung du south pa propo du sans pa ndre mana ka forum jula bandung ta the average life pa propo sisni pi life pa propo sisni pindung kali pa Bangladesh unong kai ti uladan palat hazar tangki kali gi badan nanti palat e sausan hazar te kinya rum kumno balik kan UMLE lokal MLE umla banyak keren ya ki bor badai pet ya ka khai ka pateng balak kumno
lada karong tang kumasih hajat kali sepo Bangladesh kata kala dia kecil yang mikir pada ti sakwai pat kijong kisnong mo kum kanong jeri ilaka katuru kaba la ban play ka export point beli simkya na kalian jong dong ikmati namar kanong jeri kudang ha papo ka sila konsensi ko nyuru ka bala ban play ka export point balay UMLE keren wat lat lenti ban play kung kata ka LCS baki nong nyo kidong kam banyo ya ka khayi ka pateng ka babek ka babyang ngemla pi mata ban long nong mikmat ban suang ba yo ki ba pinting yo ki pai ba ki rius pa bikin revel fi hadin abot kata ka kam derje bot pi dan kam ba ban long kam sim sanang kam no banyalam ki pai ba bakin yo eka roy ka par ka yo ka babek ka babyang long ka balong upai ba ni de ban UMLE de ban boy ipai ba khmat ba ipai ba ki de ban yo ya ka yo ka ka babek babek mar kum kan ka por ka ba mantai ngemla ban bu sedin ni ipai ba hapok ka jindo pi kat ka kam ka bakiki la pinit puli na pinit kanu ru ka tong kam ka pisa ka tong kam ka yo ka na ta ka da ko we pa ko we ki yin ka tong kam bandan ya ka kam ka ji ka babek ti habak ka konsensi ka badan ya ka pakum kata kala ban play yaki bapun teliki LCS balai kan UMLE ubaki pai ba kila ji du umla ban play jimut hata ban play yakum kita ki export point nanta pili yang tim dan berrahat mana berrahat ketika badan kamha Henry ngami ba utawe UMLE shimkya hakabede baki berrahat ngamji aslo ban kerana ke berrahat ti kemakalong manta kipai ba hi ka khayi pateng kam dalong ha ketika border kajoni tena ta kadau ki border hat le kidang kam ni buon teli ba ki brio kila ban hi pateng bat ki pai ba na po Bangladesh pi kam kalong ukwai utempo tang system lo mala pindi kasti dumi pindi po real jong mla so nrei ra ka pli ka hat sepo ka hat border Bangladesh uya be kum nuru nalo katapat dong kam ban hikai ki pai ba sa ki chat mar ayuru ba ki ne khai ki pateng leng ba jong kita ki bodarat phi ni hapan hikai ki brio ba kin nang ba ka khai ki pateng nang ba kin la ban kamai ban im na ka banta kalwi ki joki mla ban ba ki brio jongi kin im ladam dan kinu ki jimple la plenty na kalian jong mo tentang Jibril ke skufto bakla mo banjit MLA kamot tangbon wansong sa solong tangbon assembly ha Andre kitong kam skufto ba banjit MLA kadika kamram ko jong MLA ban ra ya kwat ya kayo kwat jong pai ba jong ka sisi berkoi ula banjur ba khanang ban kiwa gilang baro nadu sora haru shela konstituensi ladang kamik surok he lanik surok furlien ba shela konstituensi kan kiw hakal yang baro kayo kakat bat kunta tete kanumla banlong tang makamarwe kabala ban kiyo hakayo kakat kan hapyat leng balang bat kasora konsensi tamar pa pi lagi perkat spesifik betang kasalane kanumla ban kiyo pi na takadaw kay ka ba kung brief simet himo kay ka bangi iba ban kiyo stat hine kini beratli konsensi ki hapkiyo hakajugo por balay namar pa kia jat lakhen no baka shala ka sora ka shala pi tina ta kadau ngimdat option da komwe kadang kam hi ha ka juko por ka ba sora ro kan ban ka singkala ketika shala ka de kan ban ka singkala pi ngangi itang kami ba ki pai ba jong nok song jong shala ka sensi ba kumju jong sora bakinyo ya ka change a big change ka singkala kepada kelak kepada isena mo kata kalong ban penjan ya ka sora ban kesulo ban penjan ya ketika tanjungi lah banong mo ka sela ban kesoslo pila kuno ban penjan ya ka sela sora ban kesulo tangkoi kalong balada ka sorka kawan ra ka fullin nasyolong sasora pi belingong kawan ra fullin da piat nantara filet da kalian nang nisado sela teng lai kentaro ka simpor sau kentaro ka simpor pi tang masakut ka blok kani ka kai sa ka jing sni surak mentablas dang men resu turisiti
Wadah jaka ke bangim cu sakut blok mentalas dah. Pi mental ngilayu i lupa ya kena ke ba ketika than ngi kan ya kado. Tilada kiu nasyala bandai seslong simpori lai kata sokonta pin pendap kam hangno pin tri kam kono. Halo kecing temu ke sarkar menteri kami ke Maupu Hydro Project X6 kibla dep kibla miru kecing persya uniu nongelam bat khot berim ke khasi Students Union ula ai kat tugan itali ke jing ai jumut na benda kecing mentoy jung kipai ba nok snong. Pi ngan keren palat ro kamlong pi kan ni nomor ba kahap apa kita ki hat snong mau pu umblai nang sedang gitu gitu ke. Tenre nak kementa ki beriula jong mo ibadai ki bahar apa kan si shala. Ngas ko apan ai tangga suggestion ni ki lada kalong ni ki bakin bat tu tokin bat bakin mo bakin sim kita ki suggestion jong aru biang dari ki sim ki suggestion nilai. Jika suggestion hi jonga kalong ba ngide ban kan mau ba kawa mau fu te mo kongken kadai ba ki pai ba no mau fu piju piju pernah kami karo but ki wek snam ki ba ya khap lang bat ka mau fu ko kanong stand comply bat ki mo ina kamar perkat kumne ba we bala ai syakanip ko timlong trasho Tilada kalong kumtan ki pai ba no mofu ki dang kam bas ngofo bakatu kawa kadiban IGM ya ki pai ba jong tikatan pro kowe kay kita karukom kabaki pai ba ki nyo IGM nanta ta kalong ba haswa ba kinai ki dang kam ban ya soy de ka agreement ka baklan kabaki pai ba kinom sya di pray hadi nabot we ar kalong ba ki pai ba angki di ban yang scam ba kanip ko kadang kam ban ay ka free electricity na kamta ko pa ko kalong yang jong ketika tanya ba ko ki ba ha tu ka affected dia ke ban nakanika nip ko mdai tang taro kanip ko hi kadang kam ka ha ban siu monthly payment ru each and every household knang ba kan de ke jingem Kataro kamde ban ong tang hapo ispo arpos nem. Kat ba kadang rekam ganip ko kadang kam hirupan siu man nakabanay. Te lat suatu lupa balada kawan ganip ko kahap ban bu hostel kahap ban bu ikiskol. Bat ki hostel ru kadang kam bat peti kenaba ki kam ki balak di bantre ki trash no untuk dan tah ikiskol ru ki balak long fit ban long nahikai ki di bantre hantu nang tawat ka kam hapo jong ka nipkuru mo kikam ki balak baro ki de na ketul thai ndi ban wada na sabal kata di ka ba na kwa ban kren se ki pai ba jong ki thai ni baro we de ndi tang kata ro mo pi lada kadan lada kidan ki samla puli khampam na ka thai mo ki ban ni ishna hi ba ki de ki bre ki ba start mo kanipku kadai ban sponsor lani penyerap eki bakin pudi syaki katan kam sejon. Desi kam ki kajing pudi doktor engineering IFS IS but kiwi jat jing pudi mo kanang ba pi ka ba ki nomo pu kindu ya katuka wa kongken ya ka wa mo pu ni ka bakan le project ni ka nipko ya kay ka bakilado kidang kaman convert sa kayo kapat lani siya kacing jing start ya ki kun samla kilong din jong ketika han ni berakowe namar kata daw ngimla ban compromise ya ka nong kenti jong ki pai ba jong yang ke ban ong machu ya ai solam kupto ya ka nepko di ban kemau bakanika nepkur kawan hang ban kamai kawan hang mde na kaban tajud junur ban kamai tena takdaw ki pai ba ki ban kamai kabalong sustainable kaban ne mde ban ong kaba siu tang ba siu kamot tang ba siu lan composition mo kan kun no hang tam de kata ni ka jing suggest nga ki pai ba jong ka thika than tingam tip la kin shim mo kata ka ditang ka suggestion nga ndai balada ladang ade hinong mi kwan nom ailat banong ba ladang ade hinong mi kwan ka thika than nom ailat hi ba kani ko kan suan
penbi iki pai ba ki ni wat ka surok kalinti singking ngatry ka hapan sna ka babha ban lada ka sna ka surok ka babha kan ka nuru ka di balong ka ba kilapan penang kamlan ki pai ba nong song jong ti ka tan ni ko halor ke election banwan na kani constituency ulang bo ngach kem kan don no ka chingkala ulang ba kam no mikman na shala klem dr don ko paroi bam ko ay dwar ublay bla mikman labun se ni kani constituency kalong sa khlung khana bar wat u khon jong uru kata ba balajit ko parsenram mle bamanta umla ban yalam shakhmat ya constituency ha ka jing i jong hi babun hi no pai nong song jong shala constituency pa ka jingkala pat ngets kem ba kani ka jingkala kan orlong no mentahu arpo orplai na marba shibun ki jingja ki belajar apa sila konstitusi kapan ni ki pai baru bagi ki fokus kumno ba kan di bandar ka jingla aka hakacing bam danjong ni doktor dan ni ba ka konstitusi ka kala sa khulung khna mo ti ba wat ikon jong i ba long MLA mentarong ngabi iba inla ban helam ya ka konstitusi syakmat kum presiden ka kongres shela halor jingli launi khunne emek election mle haw arjar fly long ba long ba e ban chuba namar la ki pajba ki perkhat ek jingla la ban khunne ki election bala da ki pajba ki perkhat pa de pisa kalong ba e banile eka bi kata di jingli ka ba sengotlat si sha tamba hakwe kalian pada song air ban juba pi kawai kalong ba beling song air ban juba ladang perkhat ya ka cingkala ka debe yang apa ni kuni kini election rele ki pai ba ki perkhat ka pisah ngat ngam tre ko di election pi ka konstitusi ka bala jat thai kat ni ka konstitusi ka bala kem ka bala ya sakmat sabanduk mo ngin haban clear ya ka konstitusi haba pin clear ka konstitusi ka mod pin clear be tangya ki jom binong bo pin haban clear be yaw pai ba nong song jo ka konstitusi par poi pitel be ki pai ba ke smok thu haka be ban wan ra ya ka jingkala haba konstitusi ngin namla ban ya sakmat ha be ban ka nama ka jingkala hi de ban pen pau shwa dong nong song jo ka konstitusi ban ni dong kam ya ka jingkala pi lada tang mga marway subut dengan day candidate subut ngai election mga marway nga namla ban change sa kasala constituency lada ki pai ba kam ban change bala dangan ele election lada nga suthu bang nam job kan to hi nga ban ele pi na ta kadaw kadan kami ki pai ba ru ba kinmi syakmat ban kran ya kan singkala ban kran singkala to lada de yang anam de yeno luru haba kijit yo briul ni ka briul idang kam mas ngothu ba ba ki sngo thu bau tao ba ki ji ki pai ba tao ba sa ji di balong ba sngo thu ha ya ka khia ka sham jong ka constituency ten re mata tang ba shwan le manu nanti po sela constituency kim sngo thu ha ka jing e jong ki pai ba ka e nang nu ban sedang nang nu ban penkot hang nu ban penkot kim sngo thu tanah ka daw don pisah si rush be kuntu ban ya be ban ne pen he yo be ba udin bo be ne ka ba mal sain dala ajok de la ja pi ti kape bi ngang la im hasala la long no nadu ki pon monsha very expensive ka election mata ti lada kamde de kabot jong pai ba ta kabot ken ka tengam kren da kabasai lada kamde kabor pai ba dak tengkang ma kumnu ande kun ya ka tengka NPP pimodor pingan ya kun persya ya ka tengka UDP ya ka ba ma pi ki pai ba ro ki tep mo ki high level ki trop high level ki hat malaga singe po ki surat ki lum kat no ki yo kat no pi tep shu lesi kalaban poi da ka pisah high level pro khat sapo ki constituency ban ko election da ka daw ban ong ban take for granted ban ong ban yele da ka ba khut ki suba lam da ka khut ka men sim jong pai ba nong that buat jong sela constituency lam da u pai ba jong sela constituency dan ka men sim mesan kum no ban yakon ni kan nginam la ban thau pate po sila constituency ti kana bet ubal atam ka pisah mula atam ba ni bo en kan pi de ka wasai hadu menta ka kongres kawan balai sakmat tika don ka NPP ba ka UDP da ka wasai
Pi kamlong nambal ada ngi kuat man pentelai ke konstitusi kamlong mengin syukran kalau mo nong kongres kala apa sih kemat em haka specifically hi apa sila konstitusi ya kai ka pa kum presiden ngaya menteri ka nasmuk thu ba hadu mentahi ke kongres parti ke dan haka position ke balai sekemat ke dan kongres pat I ba balaji dan rai ladaki pai ba pat kisno thu ka e ba de ban petkala kamlong ga ba e ya ka kongres pat bahkan mansamat bahkan yo ekijinjo namar makalong matahi ka syong bayu pai ba ban rai kani ka hok ka jong pai ba kani ka bor ka jong pai ba ka ba on rai ladau pai ba udang kaman pentela te ka i ka bom la ban pentela lah hau pai ba ti film la le pai ba tela ban pentela pi kum makalong menta ngasupet kai shwa ya ka jing ya ka strategi jong MLE jong ni namar pa ki scheme the ken SRWP ngampat ya snow ti kiwi ki babur ki scheme thi ngampat ya snow tang ban re lasdang ban ice scheme but ngangai pa ka ML scheme hi kan satray ba ka dajan election tinga skwa ban ong tangka ni makini kila praktis kumju bomlas telada ki bomlas upay ba daw suatu ubamlas kata kadang jekala kene daw ubamlas kipay ba ki haplas kata kam da jekala tenre lada kipay ba hi ki dan ni kata ka jinglong determination mo ban penkelai ka konsensi kan ka khat ka banta lada bomlas dan jike bahkan kelah ka konsensi ngidang don hi ka jingteman ngidang ya hi syakmat ban penklan ka parti kumakalong mentahi kidon ki kongres ki bala pet kum turu sabai mon na kata wajin ya kelmar kongres la apa selatan sih dan dia mentana ka jingdon jungi pengilam sakmat ni kelas dang banyawan dia but kidon ru ki nongkit kam bahmat jong ka UDP mo ki benta bakir ke kelas dang ban IT ni la kwa ya ka kongres ti kum bakalong hi ba nakaliang jonga kongres ngam jule meeting di bahaya bon hi bang surung ki ingrio mapi ka wei ka strategi nga ka ba ngarungin cacar kalong pa nga isne ki pa ba ladang ngala pan la khat long meeting kila don pa ki observer na ki wei ki party hantam na party pi tang si ibawan ban i kongres la pet khat bahaya ka skim ba de ban yo ki do no de nama ka skim de ka hok pa jong pa ba kamut ban ong ba ka skim ka ML skim kan dei bet tang kitu ki nonggut jong jaga UDP leka dia jumpa ba tendre lada ki pa ba ki mo kamtam ki sama ki long kemi itu asang banwan kongres sapet kmak no nakale su ki pendam du ski na takadaw ngalay iba nakapanta jong kabha kamet su jong pa ba ngam dakwa palat ban show off te ban ong ban peni ya ki pa ba sakmat ba ki breaking i kita nak ke kongres. Dan mereka kumakalong mentahi ki ngas mukhu hi kakiu nak kasngi kongres kakiu. Kinalang ni aitin ginang layo ya fliu jing buat berki kumno ban change ya ka sila konsensi berapa.